Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan Ramangi Hakerdog Ying Jongpi. Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hapo ka Jingyalam jong Chief Executive Member uba Tito Starwell Khan. Kalapun sengau biang Menteri Rangba ka Jylla Konrad Sangma bahkan pelat no ya ka tight scheme ka basispa kandai pu arklor tingka yang ka balamang de ka 15 Finance Commission ha ka baka first installment jong snem arajar khat kandai arajar arpo kalong hadu kandai pu waiklor tingka ka badang Sahkut hakakti jong ka Sorkar Jylla. Hak bayadei bat kani uba Tito Starwell Khan haba keren bat kilat pathai kubor uli yathoru uba hakani ka jingya keren bat Menteri Rangba kalami ru ka jingya theriatai baga jing pentrei kam yakani ka scheme sam umbam kan long da ka jing itho kerpang tang yi kishnong ki bempat yo ya ka umbam umdi khnang bakan yatengko bat ka jing pentrei jong ka tanat PHE ya ka scheme sam balamang da ka Sorkar pedeng ya ka bada tip kum ka Jal Jeevan Mission nilai sim karai ba nus nakaliang siam la omaya katung ni pelat no kita sekonsel ban raya ka implementation part in hab mani syong ka meeting ba ka PHE ban jit kisno namar ba ka scheme ban implement ka digaju ka project ka ba dei na ka benta ban penbiang ka umbam umdi kisno ban ai ka umbam ban penpoy ka umbam haki tengkong ye joki bril te ka ni ka jinga syong ka long ban jit kisno ba ya gitu kisno ki bam kot nakaliang jong ka PHE ban pentrei kam kemudian ingin pentrei nakaliang jong ka konsel kenang bagi pak video ya kaju kecing betul bak kaju i kecing temu jong ka Sorkar Indiaro ka bangi ai hangi ka tu ka fan ka long bangin lek ka tu ka kam tera ra di ka kamera mengungi bangin pendep ya kata bangin lek kata bangin nak kerpat si mesta ban pelaj no keluar bangin lek keluar kenang bahkan long kecing betul nak ka banta ki snow kita